Ka jingnang la jongki khun samla bat ki rudon sap ban pendon kam hok ya ka sap jongki kala nang yai mi perthai bat nang yai pau perthai katba nang mi kisngi kham tam ha kane ka juk ka bamanta. Nadu balas dang ja ka juk jing pendon kam da ki kaset bat ki CD player ka jing pendon kam ya ka YouTube kala dei ka rensan ka bathamai ka ba ki rudon sap jong kane ka juk ki pendon kam. La ka dei ha ka ruai ka siaw ka syaat ka masti bat ka jing petni hala ki sap bapher. Ka Ribhoi district ha kane ka snem ka bamanta kala nang yai mi ki khun samla ki bala shim da kane kalenti. Wei na pedeng kita ude usamla Tony Shella ubadei na kasinong umsaw nong kharai ha Ribhoi district. Habayo bania keren bat une usamla ula penpau baya ke jengerwai ke balai kerteng wan hajan ke baladep ban pelai pajba ha YouTube channel jongga TS channel la shoot tang da ka mobile. Henry ke jingla jong unong ringdur bat unong penbit penbiang kalayo ia ke jingyaro na ki babun ki pajba. Kum usamla ubadan ke jing song tanat banle ya ki kamplim bat ki kamarwai ula tresitom ban pen urlong ya ka jingkwa jong u ban pen pau perthai ya ka sap jong u bat dei lengba ka YouTube une usamla ulala ban sei bat penni ya ka sap jong u. Une usamla ula shim yilade ban long kum uteng shop bat ka samla Sherlin khongwar kum kaporan. Ya ka jingrwai pat larwai da urimi khong im bat I ibari hun khong sedam. Ya ki jingtem jingput pat la penbit penbiang dau ba arsi lengdo. La ring dur ya kene ke jingrwai da usamla Neverson mar penyang bat la direct bat edit hi da usamla Tony Shella. Hadin bala thep ya kene ke jingrwai wan hajan ha YouTube jong ka TS channel ha ka sauterik ubanai nailur arajar arpau ki pajba ki bepej ya kene ke video kila poi hadu khatsan hajar chispa san pokndaingon. Bat na kaliang jong une usamla ula kerpat ya ki pajba ban kersan syushu da ka bayra ban share lam syakiwei. Kubli ki baro ka gerteng jonga de Tony Shella nga syong ngasa umsaw nong karai nong po Ribhoi district te ngade ubala shoot bat ubala shimenta ku uteng shop akaban ya akan ka video ko pengilai gerteng wan hajan ka ba larwai de irima khong im bat ibari hun khong stam ki bana po penur selan akan sisa ngidang de tangki group ki ba ngidang persyang ban shoot ya ki video nama nginang de grup kabarit te ya kan ga video la shoot da I Neverson Marbanyang hapo gajing batai jonga mo wala ngampat ada tai profesional ndre kat ka bangi la knit kensoi kumtu ngila ya trailang ngila penong la ya trailang but ini Neverson Marbanyang ru ibaring ya kan ga ya kini ki video ila ring katkum katu gajing batai jonga namar ya iru karang de gasin kabandingkong te kinong simenta hi gide Sherlin khongwar ibasong basa hapo nongra bat manga u Tony Shella kum uteng shop nangta kumbang la batai mene ya gajing ruai te la ruai hi da irima khong em bat ibari hun khong stam haka jingya leti jonga kumno ban sedang ya kene ke ban shoot video lane ban ring ya ki music video bat ban upload hapo ka channel jonga kata kade ka TS channel kade hi ka interest jonga ngam quality ba amba ngan yo ya ka jing mentoi ndre kade ka interest jonga namar ngadon ya kene ka interest jonga nadu ki por ki banga dang rate ki por marang school ngadi iwe nei ba ngaju smart bah ban thok poetry ban tho jing itu kana ban ak drama bat hadin si bun tuli kisnem nga lap si bun ki jing mo kamdon kano ru kalenti nga mangan penpau yala kasap bajonga Henry hadin suki haba si bun ki paradok prasnam jongi kila penpau yala ki jong ki sap ki jong ki let's say ki bala ban shot ki bala ban ruai ki bala ban ak lengba ke YouTube tekane kala pan perkhat nga ba kane ga de gawi na platform ka bangala ban penpau syaki paradok prasnam syaki beriu baro lengba kini kisap jonga tang lengba ke YouTube badehin kata ngala stang perkhat suki ba bangan snano da kane ga channel YouTube jonga hoi ha ji kisya ngala sna ya kane ga channel YouTube jonga la khamslem Henry ngam don jimut ngam bu kata ga jimut perkhat jonga balong ba ngam upload iki video bang penpau la jong sab ndrenga subu untuk si snam arsnam dei suki hadin bang ayu I ki paradok prasnam kidang ya kiu saprang bat kidang ya kiu saprang limba ki sab ki talent juki ba ublei ula ai haki de hak ta ka banta ngala perkhat yang ngaru ngan stang no
lingba ki barit ki bangan sedang de hakata ka de nakata ka nong remba ngala sedang ban sna ban upload ya ki video junga hoi ya ki video ki bala da pidon sikon ki video ki ba duna hadu kata ki quality junga video ki biang nang ta kar kom shot nang ta kar kom edit bat ki ki biang te henry nga ya tristom namar ngasngo ban ai khuble ya paro kini ki ya kini ki paralog junga ki ba ai ya ki komen pa per ba nganye kiu nganye tristom ba bat ngan penjana su ya ki kam bat dei halo kata ka banta ngala sedang ru ban perkhat ba ngan shoot no ya ka wi ka video jiwai hoi ha kisha ngala shoot ka wi ka video jiwai ka ba kerteng don ea ka ba la wai da irima khong em ban po ban po penusla te ngila shoot kum tu khlam kano ga jing pen krek ga jing practice te ngila shoot upload kum tu hapo YouTube te hadin kata apa ngala sedang memperkhat banganan don kam penjanai susu ila te ngala poi jimut ba ngan shoot sa kana gawe ka jigruai ka ba ngila ai kerteng wan hajan ko makalong manila arwai da irima khong em te ngala sedang male ba ya kane ka video te ka e ka banga syam ha kane ka jingyai lenti junga kalong ba ngimpat de ko mga ong mane ngampat de uta professional lane uta bala tebit kam shoot kam edit ya kini ki video jiwai lane ki film bat kum ta ter Henry ngala super syang da kata ka jingkwa ka jonga bangan persyang tenang ba ngan long experience limba ki jingba kala ka jonga te kwa ba ditu ipi bat ka e ko bolong ko pastanat ba habang shoot juga ke video kam don kano ru ka jing pen kre namar kam tam i actress Sherlyn Khongwari song isa syapo nongra bat nga song ngasa asne ki syaum sa nong kharai bat ni ya jingai ngimdon kata ka jing ya practice kemut kata ka rehearsal ngimdon te ngila shu ya kut be ya kasngi bangin ya li shoot te ngila sedang balik shoot ningkong sama malum dep bat ndala ko ya te malum dep ngila shoot kum tu klem ka jing pen kre bat ngila shu ya plan ham tu ya po spot hi ba kumno ginle kumne umtai bat hapring ki jing ya rap lang ya ki paralog jonga aku tu kasngi ki ong le umta le umtai bat kalong sya ga igi ka kam ka bakhia bha namar ba ki klem ga jing pen kre klem kano ga jing practice ring la shuli direct be hasport ngila shuli direct be hasport kum tu ngila sedang marsur bangi plan ham tu hi te wat ya ka lirik ru ngamdala bha hoi ga jingruai ga usngap hi man ka por re ka lirik ngamdala bha namar ba ngakam long ba ngamju kham kermau bha gi jingruai re tang namar ba gadon kata jing interest hanga dengan kata daw long ngaskwa kon shoot te hadin bangala panlat ya ga video ngatip hi ba shibun gi jigduna ki don hakane ga video juni ka video quality kambiang nangta ka expression jongaru kambiang de lo kata ka banta bat nga kermen banang ne skmat nang le bah susu bat ka video kumanga ong ne ka video quality kambiang namar balai nga kwa bani tu ip ba ha ka se ngi shoot tang da ka mobile phone namar balai ba klem ga jing pen kre nang ne klem ga jing pen kre ga bat kena wat ka kamera jongaru kamdon kala du kala sniu no ka battery te hai jiksa ngala persang ki banwat ki dukan po PB nangta sya po maulai gune po studio bangan wat ne battery kan bani shoot ka kamera ka ban kam clear kan kam internet henry ngamyo ya kata ka battery jadi kata daw kala penong nga om lele nga ngan shoot be da ka mobile phone nomor paling ilawan du ne ngila du nong nomor ba namar pengilawan na lenti bajungai pengila buru ya kasing katarit ban lik shoot be ta kada mas shoot tang na mobile phone bat ka e ka penlong pat ya ka video ba kanom clear hadu kata kadai ru namar bangala pen pelat ya ka caption la ne ka crop ha ka por ko bang edit kuntu nga labun plat ban ai zoom nang ta ngas ai crop de halor kata ka benta kamda itna tan ka video kam ka lane la nong ka quality jung video kamda itna tan hinde la de pangam pada crop atu kata hinde gele se ka la penuhun ipi ki nong page hinde ngasu hinde nga panpat ya ka jing tersan ka jung piwat la ngi don sipun ki jing bakla ki jing duna namar bagi nang de tang ki ba persyang tang na i group i barit dengan kermen ba nang ne skmar pin ai susu ya jing tersan ka jung pi ngi dan nga de gawe nakalat kamay na kabanta ka jung pi kenang ba nginom kubi leti ya ki kam jongi ba ngidon kam ya jing nang ka jing start handing de ban kubi leti ba haba ngila de ban pule ya ki kam ngila de ban pule ya ki kerdang ba pher ki kubi leti ban yo ki kam sorkar
community bat bangin yo kikam company bat kum ta ter bat lada pimyo bidan ngai semua diau hapo komen sim gujung pi yang angam yo kam ngaso jinjar adu kata-kata hendrei ngaku abang pi ba kan nega diga we nak platform persyang pile dakan nega bentak nang ba pinla on kershan hi nalade lade bat pilong ibru ke ba pinpen pau ke sap jang pi namar ngalak manong pi ba kan nega juk jongi bentak kam dei su ka juk ka ba kabagin susanya ya ka jakpo jengi lan bagin susanya ya kamai jengi tang hakikam sarkar lai tang hakikam company kum banglaong mene andai kadai ka juk kabagin kershan hi nala de ya de lengba ki sap jengi pidon ka sap ban ruai to ruai upload juga video joki hapo ke YouTube pidon ka sap ban shot ban edit bar kum ta ter kala man kamai na naka YouTube tengok termen scam bang ai ka message ki baro ki parlok para jor ki paradok para senam omtang hapo dari Boy District dari keleng dari kasi jaitia ya chaprang ki kam jongpi wat le ran nang ta wat jupan snap ya ki jingkan tho ki jingben ki jongpi namar kitu ki dik benkiang kumba ka julong hi barabot kinok no ki kam ki ba pitre ki don ki dik benkiang lan ki dik bentut hanre apa piya chaprang ban pila kunong we lan ka we na ki nong job mo kraw tam ka ji mo jong pi namar kan man to iyo bangin im ha ka pertai la ngim le iye kum uteng shop ha ka jo por ngadi ba kum mau mane ngadi ba edit ba long try ru ya ka TS channel hila ban buat ya ka TS channel po YouTube ba hilap ya ka ni juai ka bangin ai ka teng wan hajan ka bangin ada online te ngakwa bang nang terpat nak kalian jonga ba pinang ya kershan ya kan nega channel jonga limba subscribe jongpi limba ki view jongpi kumba pila kershan na kisi ki baladep